Haka jing kim jong jing di babon nan yang ban ya le laki long di ba nan tur syakat ma aduh bangan jo aduh bangan jo hak jing sali le kat kum jing bu ble ngilong dan grup po teli kitang ngilalik no ngilong kum sentiu bo po men step men janmit telor no te kata ka de jing im jong ik brio hagan ka pase nang kata ka daw nga ong ya phi ba ya ka ka ba ngil ai ka khubor si kipai ba ngin kedan ni ka hok ndai ba ngin sukun tho in pek ya no ban penmong ya ki brio ye kinam sion ko khu ke betim yang ong ka jing tho na ni dei ban long kum kita ki brio ka jing ale upra kalong tang hang ne hanong ston la un job ne un syarem kata kamut na kamenta ka ne ka MP election te balai ngangan bisni upra balai ngan isni atau presiden rang ba jong pi ba ardan namar ude brio jong bulehi ude brio ubanang ubastat balai ngangan bisni ndrei kine kinong kendong kim ya hap ya kane ka jing keren kane ki ya ki isu te kabamut kabau kudeu ba kasang kamdon kinong kendong kia song kha paranong kendong kia songom wirung mu long man to sumat kata ka jing keren jong u kalong kum ki kseu kum ki masi kum ki bang kum ki kuai ki sia chong kurim maki khem jimut khem nongrim te phi hanong kendong tam dei bang isi ka parti VPP am dei bang isi bardan phi bun sen chwaban kren to da perkhat dei ban perkhat sis pa sen khnang bakanum kerto asladi